Rồi try sẽ xin pat ngai ku play pi paro ha kerteng ke perempuan tam ke jong jisu te hakani ke video ngakwa pangan ajing mut ye gitu ki pa lapang ki khyllai tengai i ki comments ki jong pi ong duai na ka banta jonga bangadon jing pang ha u khyllai tenga kwa ban ong ye pi lada phim pat le dialysis te lada pi ai ko biskot nem dai ken ka ba pon ka ba shu grind bai kum to ai bat usok Valencia te pilak ban ai lang bat ko ka joru te kemun pi di bet man la ka sngi ne em te ubleun sapen khia ye pi tang bakam dai patang kata pi hapuli ka tin ke jong ublei dai patang ba phin puli ru pentre kam mi kata te pet bah ki ji hikai ki bang ju pelai na ka wei ka por che ka wei ka por lang ba ka ni ka YouTube channel tu ubleun yo ban pen khia ye pi te sa ayu kan sa le kum ta te kini ki balale dialysis te ngamla asure satang kabor stang kabor jong ublei hi ken ka ba un pen khia ye pi wat ha ba pi lale dialysis ru pi dang yo hi ke jing khia ya ka ta te ngimla kan ban bo pot yo ublei jongi te bon sin ki balale dialysis te ki ba imslam khat san snem ki ba kloi te tang san snem khandai snem kamot ki hab an lek no na kan ni ka perthai te penbet ken ya ka jing im la jong lada ublei ulabo ye pi ban im tang steng por ha kan ni ka perthai ru lada pi la impat kata ka jing im ka pen sngop ha yo ublei kum ba u yunok pi yo i kum no mde yunok u inok pi yo i kum no ba u im tang khndiat teli ki snem namar ha ki por ki ba men shwa ki bru ki im slem ha hanre u im tang khndiat ki snem hanre ublei ula i biang ye u bon shim no te ublei ula shim no bat ka bible ka ye thu ba ude ubri u bakhak ude ubri u ba u yai rengkat ba ublei te hisim ba yai rengkat ba ublei te phisong thu hi ude ubri u ba kum no te penbet ya la ka jong ka jing im man la ka sngi ye le ban im ka jing im ka ba khoj ka ba kentang wat ju tim ye no ye le ban kur khu bet wat igi bri ka bas niu ru ye le ban kur khu bet ne em te da ublei umban ban penjrong ing karta jong phi un penjrong bet ublei jungi ngimla ban bu put lada ula bo kartai phi ka belengkot ru lada phi pan ka karta ka bajrong un ai hi utau de ublei jungi uba kla ka bamut phin dalap ha ka bible phin yu i ba ublei ula kla ka bamut na ka ba kumta te phin siam ya kata ka de ka jinglong ko jong ublei jungi te ka shong ha phi ken phi pen sngo ha kum no yo ublei te lada phim pale dialysis shim khia bet man la ka sngi di bet arsin thi sngi uso Valencia uto uba rong stem de la i badang im ujur ngam dei ru Malda ude u Valencia te a uto bat u biskot pat u bala e te grind ken di ya ko da pidi ya ko te ngaru ngan dwai man lang si na ka jok pi klem tho kerteng jok pi la ban tho kan ka kerteng ka jok pi knang balai bangan yo ban ra man lang sngi ha ka jing duai na ka banta ka jok pi te ho oi nga duai bet na ka banta jong pi paro ki ba comment support YouTube la dangam la bangan wara ye ki videos ru ngam pen i ye pi banga duai ru tang banga duai pat ken na ka banta ka jong pi paro ki ba pang ki bestom te hakani ka video pat nga kwa bangan duai kerpang na banta jong pi bala comments menta hi si phang ne men miet ne ngam kemau re kala bande men ne la ne kala bande men miet ba pi awa pi pang kit ni te sale kam ta ken te yele ban kiar ki jing bam ki bas niu par khot bam ki jing bam ki bana yeng moida wat chu pam dalale ru em ki jing bam ba sha do moida phi hap an ya kiar ki bas niu ba ki jing bam ki ba phi ayu do moida ken te ko ru phi hap an di ba ko phi hap an di ba te ko tu ko snap kor ko tu ru ka ba ya rap ha phi la ban de thit cha te chayo ma na tun po sa mau pan te hang tu ki don ki ba de live voting ka shibilor te da phi la ban di tang arsin lai sin stiyo ru kala bes bah namar pipang pidon kam hi bandi ki wat ngi ki bachat baklan ru dan yo bandi tang sin stiyo ru ka bes bah na ban ki baduna hamet ru dadi itu ko snap kor kay rap ha idon iwi kong ipsa mau prem la dang bakla isha di hang tu itu ko snap kor te ketu kay rap ha na kam ki beri ki ba duna ha kamen te hanre ka palong kerpang hi na ka menta pen ko yukit ni te kemot chule betang kata hi tang ko biskot hi pat uso Valencia da pio ka jor ai ba ka jor da pim yo le tang kitoru kamu kala bes pelat
tinggi lek banyak duai kerpang nak bentar ini pangkit ni bat om tan bentar ini ngan duai ru nak bentar kiwei ki pang ki basitam te ublei ke jing suk uni ban pen khia ya phi ki badon ni ka don not ban IT la de ha ublei nama don bon ha ki briu ki nang tang ban pan em na ublei do ublei pan ni ka por ban duai kim ai pan ka por ban puli bible kim ai pan ka por ban ruai kim ai namar kini lai teli de banyak rengkat ba ki briu puli bible bat le ruai nadu ka mensim de ban chuak ruai nadu ka mensim duai ru duai bun nam ta ki we yala de duai tang khndian te ka mot ka jing im jo phi la de ka bdeng ba ka jing pangkam de ban chong ka met ka jong phi namaru jisu ulawan ar hajar sne men chuwa ban kieu halor ka deng phna ban ket ban ba no i pop kirengkang ki jong i paro kata ka ba ublei ulawan khnang shagani ka perthai nakam ta ka jongi bat haba ula kit ma u halor ka ding phna ngim dei shu ban pang ban hitom la dangi pang ni hitom dei namar bangi pen sngo si u te phi ha ban duai ban pan map na u bat ban ong ngam la sha ga ni ka jing pang ya rap ya nga te la da phila le ka mon ka jong u snap bat un ju bab ka ni phi te le ni duai ai ngo email blek pa jungi u ba hapning namar melong blek ba ha ken ko pa pe e chinga wan ban ai ka buram sheme ken ko pa pe e chinga melong u blek nong pen khia kan ko pa de shisha amdan doktor uba kham crown lor jong me han re me long doktor uba kham crown ki doktor baro khoi kan ko pa ngawan ban duai kerpang nak benta ini i bala ai ngai kini ke request bangan duai nak benta ka jong i nama bi pang khyllai kan ko pa pe e chunga duai atrai kra to ai bakas nam ka jong me kan toi ha i ha kan ka klemat atrai krat kat ba idang pe e kan ka video atrai kana to ai baka jing pen slek ka jing pen khia ka jong me kan long i ngam tip atrai kana ila le dialysis na impat le atrai kana la da impat le atrai kana ngadon ka jing ka ba pura atrai kra ba in islam ha kan ka perthai ban shakriya me ban mani me ban kraw kertang ka ba khoi ka jong me le kumbang la batai atrai kana da ka ba ki ba bon ki la yo khia atrai kana da ka ba le ya kani ga jingdi kan ko pa be e chunga ba la da ila le dialysis ru atrai kana ai ba pen bet ai ba in pen bet ya la ka jong ka jing em atrai kra la me dang i bet i be in chong sa ha ni ka perthai atrai kra to ai in em na ka benta ka jong me ba la da mem i bet ru atrai kana ai be nang mat pen bet ya la ka jong ka jing em man la ka sngi kan ko pa be e chunga ba ma da sneng persya e nong bam do nam la ba lu te na ka jing em ka jong e kham ta me ka jing suk e ka jing men ya ka jing thia atrai kra man la ka men usatan nam to hen rein yo thia man la ka met ken ko pa pe e chunga ka jing suk ka jome to ai kan sin shar ha i ken ko pa pe e chunga in nam sngo khuslai e ru em atrai kra hen rein chu bret no e ka jing kit ka ba khia ha me ken ko pa pe e chunga pa me himel ong to wan hanga phi paro ki ba khia ki ba that ka jing kit ma me men pen jam men pen sting ken ko pa pe e chunga ba da shisha me long uble ubam ju thok ubam ju kran kai atrai kra boy ba me la kran atrai kra me le shisha yi ki ta ban nang ban wan da ka men sim ka ba shisha te om da ka men sim ka ba khnyum la ne da ka mensim ka ba artatin la ne da ka mensim ka bom ngai ken ko pa e chunga ki ba wanda ka donor ka basngur atrai kra me long uble wala atrai kra ka e ka ba la ba ubre ba me ka long ka bala la ki doktor ki ong la pen khia shu han re me long ma me uba kham kraw ki doktor ba khoi atrai kra me long ma me uble atrai kana ubala pen emi ki ba yap ula pen pet ye ki ba mat la ubala pen krani ki ba thlon ubala pen sngow ye ki bam yo sngow ken ko pa e chunga ubala pen ya ye ki bam nang ya ken ko pa e chunga me long uble atrai kana ubala pen yak lat e ko dur ya basaw me long uble ba ya halor ka dur melong ubleh ba pen mi hapdeng karish yap atrai kana melong ubleh bal pen mi atrai kana hapo na mau siang atrai kana melong ubleh bal pen tiang ya ka wa ya ka duriau atrai kana au ble be e chunga wan atrai kana ban IT pa ki sang ti ki ba khoi ke jome ken ko pa be e chunga to men sngo pa ke jing duai ke chakri ke jome to men is ne atrai kana men pin khia ken ko pa be e chunga o nga IT ken ko pa be e chunga o nga IT ken ko pa be e chunga ki ti ki ba khoi ke jome atrai kana men long shisha uble ubala pen rangat e ka wa Jordan ken ko pa be e chunga men long uble ubala pen thiang e ka mara ken ko pa be e chunga o hallelujah ya au ble be e chunga ko ma me dan shu atrai kra me long mar we badan ko hok pan yo ka jing ro ken ko pa be e chunga au ble be e chunga ros ngau ke jing duai ke jong ana ka ini ba pangkit ni ken ko pa be e chunga yo nga baklaban pan ru atrai kra long tang ka brio atrai kra uthlit atrai kra u ba bakla atrai kra re men piang tai ka badai ba men kan tat no ik bom dai ken ko pa be e chunga bang duai na kan ta ki we ru ki mesin ki ba kodor ki ba pang ki ba shitom atrai kra ki ba don ha ki hospital ki ba don ha ki yen ken ko pa be e chunga isen e ki ken ko pa be e chunga men ta dik ti ble ke ba khoi ke ba don por ka jong me ken ko pa be e chunga men ai ki
กระโดดโนจงกระจิงกลากระปมดบะเมมันยอมเป็นเขียอัตรายกระไรกระจิงปังกิบดันฮักเม็ดกิจงกีกันกปาไปเอชงากระมันเด็กกระจิงปังกระกุมโนอัตรายขนาดเมลงอุบเลอัตรายขนาดอุปละมันเป็นเขียอัตรายกระยาบารุกิจจิงปังอัตรายกระนำมารดันกวยกระจิงปังอัตรายกระกระละมันนี่แหละประชาเอเมกันกปาไปเอชงาฮันเรฮักมัดจุเมปารุกิฮับบันเดมครุบกันกปาไปเอชงานำมารกระตางาดูไว้beginiกิบปังกิบสตอมปารุอัตรายขนาดกินลองกิบันนังมันเป็นดำยาละเดฮเมอัตรายกระบะเมมันยอมเป็นเขียไอกิเดกระจิงเป็นเขียเบลกระจงเมกันกปาไปเอชงางาครันนี่ก็จึงเป็นแขกกระจงแมงาพายก็จึงเป็นแขกกระจงแมงาดูไว้เป็นกระคุยกินกี่คนก็จะไม่บาร์ก็ปังอยู่ไปชิดอมอัตรายกระบังดูไว้กินกี่น้องเป็ดยูทูบช่องจงงาปารออัตรายกระมันเยอะเป็นกระคุยกี่มันเยอะเป็นตึงกันยี่กี่มันเยอะเป็นฮิกายกี่มันเยอะเป็นยาลามยี่กี่ก็ลันที่ใหญ่กระจงกี่ประมาณแล้วก็สิ่งกี่ก็ปาไปเอชงาเป็นสเลกี่กระคุยกี่ปลายกี่นี่กี่จึงมากกี่ก็ปาไปเอชงาชูไอติงชูบติปาhagi sangti ke bakoi ke badan bor ke jome to men yo lo me ke puram par khoi ngapan hak kerteng ke badan bor tam ke jome ji supanana surat haleluya amen badan tu ble yo ban ker khui phi lang baro tu ble jongi ngani thu e phi ju pet ya ka jing pna thlie u pet ya ka donu ke jongi ngi duai kumnu pat don ke pot ke bangi bakla ban duai ru te han rai u ble jongi u pet ya ka donot ke jongi la dangi khoi ke donot usia mi ke badai ukan tat noi ke bom dai te kum ta ha ba phi duai wat ngau ship ding yo phi bakla ha ka pot duai kum no ubleu I thu e ka do no ka jongi ngi long kum no te nga ru ha por ba duai mam tip shu nga duai kum no te la da nga bakla ru ubleu map ndem piang tai ke badai pat te ubleu ke jing suk nyo ban kut khui lang baro ya ro tra